jingjia ka phylla bat ka budunavha banjia kalajia hakathan jureu jong ka kabu San Lucas ha ka arngut ki parakanthei kilalap ya arteli ki Dohkha bakhamphala ki blatip kum ki or fish kat kum ki khubor kini ki Dohkha ki baju im ha ki benta bajliu jong ka dureu ki lapau ha ka benta bajangai jong tang khniat na ka rut dureu kini ki kinthei ki layo I ya ka wei ka Dohkha ka blathom ha ka ka balingkot bat ka ba im jinge kawai na kipara kanthei kala mare shapo ban yarap bat pen phai ya ka Dohkha sha ka benta ka bakham jiliu kat ba kidang persang ban pen phai ya kata ka Dohkha sha ka dureu kilalap sa ya kawai pat ka urfish ka balapau ha ka ju hi ka saka hadin ka jingarap jong pat ba ki badon ha ka tei ka rut dureu paro arteli ki Dohkha kilala man phai byang sha ka dureu bat kilangam jiliu no hadin gani ka jingjia ki kinthai ki lawat jingtep bat kilalap ba ka jingyo I ya kini ki jat Dohkha kalong ka baduna pha katkum ki jingathu akatei ka benta jong karut dureu ha Baja California Peninsula tangkum arphusin aa lajuyo I ya kini ki Dohkha ha ki spas nem balalej don ki bajukot ya kini ki Dohkha kum ki doomsday fish namar ka jinget pat ba ka jupau shua ki jingi penjulor kum ki jingki kendo ne tsunami henry ki riu start sayan ki ong ba omdon satia ka saki sayan ka bapanshisha yakani ka jinget kisaki ki badon hakatei ka jaka kilong ba la yoi arteli ki orfish ha ka ju kapor kalong ka jingjia ka ba phalla bat ka budana bha banjia ha ka prathai